Ha kawei ka jingjia accident kaba shyrkhei, uwei u rangbah u la duh noh syndon ïa la ka jingim hadien ba u la shah ïuh ha ka trok haduh ba un da lwet phom, katba utei u rangbah u dang thmu ban leit leh migration certificate na ka bynta u khun. Ha ka por 9 baje eiei mynstep, ha kaba uwei u rangbah ba la tip kyrteng kum u Tripash Sangma, uba shong ba sah ha Khatarmer, Jorabat, Ri Bhoi District, u dang leit jingleit da ka scooty kaba don ïa u number AS 01 EA 7149, bad la u jong u khun ba la tip kyrteng kum u Master Monsembert Marak. Hynrei ynda poi ha Lad Umroi, ka la don kawei pat ka trok kaba wan kynsan ha katei ka por, haduh ba utei u kpa ban ïaid ïa ka scooty um lah shuh ban sangeh bad rung beit sha khrum ka trok kaba don ïa u number NL 01 AB 9291, ba la ñiah da u Sunil Kumar Jha na Kamrup, Assam, haduh ba un da pra phom. Katba u khun u la mynsaw jur ha katei ka jingjia bad pynkit noh sha Umsning CHC. Na ka liang ki pulit, ki la rah noh ïa ka met jong utei u rangbah bad pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh ban leh ïa ka postmortem. Bad hadien ka jingkyrpad jong ki bahaïing, na ka liang u Magister u la pyllait noh bad ka jingtohkit halor katei ka jingjia ka dang ïaid shakhmat.